Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke World Mission ke Balathi dia ke Wei ke Jaka Hamodop ke Badan Ha ke Shnong Dartiang West Gentia Hills District na ke Benta Bantai ke Jaka Record Sweat House Nem Arajar Khat Pra ya ke Bala Ai Kerteng World Mission Children's Home Girls Menta ke Kenti ke Lapai Kebat Shiki Reus Bun Bin Sip ki Badan ya ke Mon Babha Shiki Seng Bhalang Shiki Reus Shimet Bad Shiki Nong Mi Kemat Pajba ki Badan ya ke Bin Sip Yarap Lem Nagabenta ki khod swat khod rangli khanang bakin yarap no senyang lem nagabenta bantai ke di Jakari khod swat ke balathu ban pinyang hado lai mala Ya kini ke Jakari khod swat bala pelipat ba do MLA jong Kenartiang constituency ubas nyau bhalang dhar ha ubnai naitung arajar khat khandai la ai jing itho ru da katanat social welfare ha ubnai nailor jong usnam arajar khat khandai uba JR Khongji ubadai u executive secretary ha gajing ya keren bat kapati CTV kabalale jingo ya kini ke Jaka oleh itu bahado menta kidang don tang khat saugut ki khod swat kenthai balari bat sumar hapo ke de children's home bat ka jingtmu jo ke World Mission ban penyeng hado lai mala ya ke de yeng ke de halor ke dong rim bakalabu thong bandri hado prapogut AA ki khod swat Uba Khongji uliatho ru balalais nam kenti ka World Mission kala yeng halaki jong ki kejat man penlot hado hendru paulak tengka kata dado ka basdang bantai ya ke Jakari khon swet ka badan hakasnong nartiang bat kuntobru ha ka ba penlot ya ka bam kadi ka dawai ka dashin lembat ki wei ki jingdot kam jong ki khon swet ki basa ha ke yeng bat kumjuru ha ka basil tulop ya ki sawut ki nong tre ki bari bat sumar ye ki di khod swet ki bakentop ya ka wei ka superintendent ka wei ka counselor ka wei ka house mother bat ye ka wei pat ka helper Laisnam halaki jong ki kejat hendru pulak lapelut naga bentakan ni ke children's home ke bangidon hang ni apo mudom nartiang te baling ong kumta kadau ka lomba laseng ya ka ni ke children's home mentala kumba laisnam tam but hakini ki laisnam tam ka World Mission ka yeng halagi jong ki kejat ban kersyan ya kini ki heb ki bered nadu ka bam gadi ka jingpule ka jongki ka baidawai ka dasyen bat kiwe ki jing pelut bad hakini ki lais nam tam ho ngiyo ka jing rap katu kat ni naki parlok ki parwangai ki balang ki seng balang bat naki nongmi khmat ki jongiru tenre khandai person ka jinglot kawan be lenba ka World Mission te kumta ki lais nam tam menta ngiyeng halaki jong ki kijan ban pendap ki jing don kam baro ngi shukhen ye ki jing penlut baro hakini ki lais nam kan poi la kumno om duna ne tam khendian ya kan reu pulak namar marsen sedang ya kini ka children's home hang ni ngisa kum bakat tu kat ni hakayeng wai hakan ka shinong bat ngilawat ya la ka jong ka Jaka bat ngilat hiet ya kan ke Jaka ke ba ngiyo i menta
hakador kumba shipolak bat kani ka yeng ka ba phiyo I menta ka bangi ngisna kade ka bangi dang shipendap menta dang kumba nru pna I bat hakajing shisha ka plan estimate jong ka yeng ka kot sya ka shiklur Henry ngidang pendep ya kani ka ground floor kani ka kamera ki ba syapo bat ka jinglut na ka benta kani ka long kumba live hu arlak bat nalor nang ta shipna ka jinglut iki kena hangni kalong kumba sanpo hajar te habang ikhen kelum kita ka poila kumno tam ne duna ya ka hnru pulak namar kata nga snode ban ong balai snem ngila yeng halagi jong kikijat bat ngila pelut kumba hnru pu laki Ulia thoru bayi ki jigyarap na do ka basdang mansna ya ka yeng la no senyang daki parlok daka balang daki seng balang bat kumjuru UMLA bat daki MDC Shushu kat kum ke jiga tho jong uba khongji ka plan estimate jong ka world mission na ka benta bantai shushu sa arbala ka jiglut kat kot la kumno hado shiklor tingka Namba so kuwe dekat nangkong bat baan kitin ki angkum ne suk uta uba berkat ya uba duk utrai un pelat ya ha kasih kajing shitam utrai un ri pen im ya bat un sumar im ya bat on kerku ya ha ka khandau te wat ai tina ya ha kamon kinang shun jong beli kerku ya kini kitin tongin ndam lang kicing kuat lawan bu mau nongrim shua ya kan ke building da I Reverend Pian Yuta I belong senior executive secretary jong KJP assembly rangkat bat I Sri Hansom soknga I belong executive engineer plan ya kan ke yeng te ki kamera kebadan akan ke yeng yang mentah kilong pra kamera ki toilet kilong lai teli ki kamera sum kilong lai teli ka jinglut jongka ka jinglut baro kilong lai puwei lak rupanya wajar lai spa nyop khandai kata lakan tuplut bala pencina ya kita ke umdi kadon ke umdi angte akbala pensna da ka sinong mudok nartiang da ka skim NRGS tang balong ni happen baha susu ya ka tak ni lakan tuplut ka jenglut jongka te ka jing stang aya ka children sum ka jongi ong lastang hak arterik ku pelai balai ajar kapra na ka we ka project jongka wall mission bar ka headquarter jongka ka don hangte ha mokhar hasilong iskasihil Meghalaya India kajing temu jong ka neka project jong ka world mission kalong ban yarap ya ki baduk bat khamtam ya ki basa konswet korangli ta kalong ka project jong ka neka world mission telayo jing itu ya ka de da ka sarkar kata kalong layo registration na ka directorate social welfare Meghalaya Shillong haknai tarik September arajar khat khandai but la pli ya kenega children's home girls da imas nyau bhalang dhar ibalong I local MLA jong ka Natyang constituency ibalong ru I minister jong ka Meghalaya ha kan riu tarik Julai arajar khat khandai te MLA ila ya rap ya kenega building lailak tengkah pansna bat kum juru ilay rapru ya ukhau
nak benta kini kena man lau senem keju ai jingerat teka jing don jong ki kena hadu menta kelong kat wengut bat kinong trei kilong saungut kata kinong trei kilong superintendent i konselor i house modar bat i helper te nalor kita ki kena akibat don te dang don sa laingut banwan pu ha kecisa ha une ubnal bola dep re badon no kan de lockdown la pensange no nang te na social welfare na cuai te kumta la pentip yang iba lasai ka sngi artarik insawan bu ya kita kilaingut hangne re ka jing temu ka jongi kalong ya mata kat kum kane ka capacity kalong arpeungut ki kena nginon kamban bu te ka por ki ka jongki kalong san baje step but ka por krekot jongki kalong ka haden bala dep ki te kumto san chipwa kin don ka jing krekot but kum juru hadu nyau baje step krekot but ka por krekot jongki ha ka por janmit ro kalong saw baje janmit but hadu san baje janmit kidon ro ka jing seng duai men step nyau baje but janmit ro nyau baje janmit jing seng duai te ka jing di sha step kalong prash teng but ka jing bam ja step jongki kalong hadu khat ar siteng te men snipat ka jing di sha ka jongki kalong lai siteng kum juru ka bam jamit jongki kalong prash teng te kidon ru ka jing kai short training ya kini kena da kini kinong tre kum ka vocational training nanta ki recreational activities ki arts and culture and craft nanta ki remedial classes berkadon ru ka social work yaki haba pen coach yakene compound jong kene ka yeng takum ta ka jing snongu ka ba menakong apen pau ka jing snongu yo blai baulai lam khamtam ya kene ka children's home ka bodan hang ne na tem budop na do bastang ha ka bala seng yaka nila yo kimet ke bakot ke khia kini ki kena baro bat kum juru nadu ka por ke badang wan kini kena kilong ki barit long kidang long terphat nong kendong pi tip ba kim dan nang ke ban pule puthi nomar ka jingstang jongki ten re enda kila poi hang ne hadu menta kila he kila san kum juru ba ka jing pule ke jongki kila nang kila stan ba ke jingstang ke jongki nadu kelas A demeta la don ke belapoi adu kelas klasik ba ka jing pas jongki malau snem ke so jongki kilong ke bah ta ka jing pet jang jing sumar jing kai jong kine kinong trei ke badon hang ne tengah ai ka jing nguru ia ka sinong mudop nartiang ke badon hang ne ka balang prestrian nartiang UMLA UMDC kiseng pahalang baro barkit khot jong ka wall mission jong kene ke unit kiwi ki unit ro ngi ai kublai ki riu simet bat ka central body shillong kebalawan no sendiang sya kene ka children's home kamtam na ka jing tin lenti jong ka ban seng hang ne ha ka sinong mudop nartiang tengi ai kublai ro kamtam ya ka department jong ka district child protection West Center Hills kabala tin lenti kamtam ya ka jing trikam nadu kine ki khna ke bodon hang ne laptha ya ki ban le kumta ka jing kai jong ki bat kum juru kamtam ha ka jing dei bat ki office na ka benta ke jing trikam jong kine ki superintendent ki konselor ki helper bat kum juru ki house modar ta ka bakhadu na ka benta ke jing kam jong kane ka home kalong balada ka sarkar ka kloi ban yarap na ka benta ban siu ya kini ki bai ya kini kino trei bat kum juru khamtam
ya kajing ai bai bam ya kini ki khna kanong kajing ker khu ka bakrau ya kani ka chilter sombat kumjuru na ka benta ka wall mission te kajing kerpat na ka benta ki seng bhalang lana ki riu simet ki UMNA bat kumjuru MDC rakat bat ki khot jong ka wall mission ngi kerpat ha kajing yeno kelo jongki keti kamon keti kadiang hakini ki por kala de baro te kabudong kam menta kalong ba ngidang bangin sap teng susu ya kendeka building sa simala bat armala rangkat pat kajing mang kantam ya ki kena sa prap kumut ban pendap agane ka children room te kumta ngidong kam ya ki sponsorship te yo lese mano kebadan mensim banyara te kumta kajing ikut kajongi ada dan kebakum kita ni kloi ban pu mau tablet ha ka de ka children home na ka benta ka jing rap jongki kalau ban sa jing kan mau na ka benta ka jing le pha ka jongki ki khna ki ba ngi wan bu hang ne kalong na ka benta ki konswet na ka benta ki baduk te menta mencuba kajing sedang kalong ngi advertise saki palang kemudian hakari kasih jantia jungi ngi kat kebangi kodbor ngi pha ka message saki ka kubor saki balang ba ngi don kan ke children's home te lada don ki kunswet in wan bu hangne te ki don na smith ki don nang te na no stoin kajing sedang ponokong te kumjuru sekini ki than area ke jongi ke bodon hangne ha West Center Hill te henry menta ka ha kata ka menokong henry menta pade ka district child protection nang te na social welfare na juai kam sa syu ban cuan kumto nang no henry hap yat nang ba na ka office na social welfare na ka jinglut na ka benta hangne kumta sanpeu hajar cibnai yamenta rei namar bapi namar long lakan tublut nadu kinong tre nang ta ka bai bam ki khna te henrei namar badang wan bu ki khna kata kalong ka jinglut kalong kanang kanton kalong kanang bun adu menta ngimpat dio jingirape naka social welfare rei lengba naga wall mission ni ya kebalaseng de makahi ke sponsorship paro na dong rangkat bat ki iseng bhalang kidon kiseng bhalang ke bawan no seniang ke bawan ai da ki jingrap ke jongki lahau ki jingpam ane hakino ki sopti lane ki juti ki juan ai teng iya ke jingla ya bet ya renti ya baro ke jing penyat jong kenika home hang ni na kamta ke jing song jing sa bat ke jing pendap jing penbiang jong kini ke badai ban penyat ya kenika home tena mar katang is ngu you play bat kham tam mi tu ke ba yerap dia kenika children home ya ke jing la kloi ke jong ki ban pendap ya ke jing don kam baro haga ba ma gedi hagi benta gu fair jong kenika jing ya bet ya renti jong kenika home tena mar katang kumbiya sngo ya gijing batai ba gijia tho jong ini skatri naga banta gani gijing don jong gani home kalong de sisa gijing kerku ye gini ki khon ki bom don kemi ki bom don kepa ki khon sweat naga banta gijing ai bai ha ga begin la ban song ban sa ban late school ro naga banta gijing start jong ki ha gijing don kam ha gani pertai tena mar kata naga liang jonga sngo ban ai khublei ya baro kibi simbenta bat kiba pendap biang ya ganega children home community baganang ya seperang rengkat bat kiwe pat kibi snok ketilang ki seng bhalang bat kiwe ro ki seng kiba ya snok ketilang hagaban peniat ya ganega children home nagabenta jongkin ki khon sweat haganega home bani ai kublero ya government kabayarap lang bau MLA lang bau MDC nagabenta kijing rap kijong ki teh por kijing appeal bat kijing kerpat jonga susu nagabenta gitu ki perlok berjor gitu ki ba lerap nagabenta kinega
children home tengah kerpat la long kepala bapin sniu pha banang yai penjerong ya ke keti jong ke jingrap jong pi na ke bentah gini ki khun ki badan ha ke ga home ha gini ki por bedang wan ta siter pat kerpang ya kitu ki seng phalang ki baju wan probor ki bangala bani tu ithau su ki jai wan man la ke por ya ke ban kener ya ke keti ke basbun jong ki ya ke ban nyok senyang ya ke jingrap ke jong pi tengah kerpat pi long kepala banang ai piteng susu badi ki were ki jingrap ki ba simet ro naga banta ke ne ke home hang ne hanar tiang ke children home. Debat katong juga World Mission hi kalong bangin pendap ia kan gayeng kat kum ka plan estimate ke balong siklur bat gajing don jo kini ki khna hang ni kalong hapdeng hnru phau hadu prapumut ye te kata ka di katong juga World Mission bani arab ia kini ki hep ki barin ki baduk ki bakerdu bat ki ba wan na ki long yeng ki ba ki kmi ki sa ru kuntai bat nadu baki syong kisah hang ni ngiyo iya ka jing kerku ka jong blay lakalong haka jing puli ki kiu sya prang syakmat lakalong haka jing kot jing kia haka jing san jaga bormet ki ngiyo i baki long ki ba saudo ki ba sengai ki ba san bat nadu baki wan bandrung hang ni ngim ju kham yo sngo shu bakin poi shi hospital batkin shim dawai la teng teng ki don hi jing pang ki jing sitom kum mangi yakin du lang ki babu nop teng jongi te ka apil ka bangadon kumu executive secretary juga World Mission kalong nadu ya ki paradkhot baro ki baju ya kersyan mentala laisna bapin beteng banang yai kersyan ya kakam bangila banang pentelun nak benta ke jing baha jo ke imlang salang bat kham tam jo ini ki hep ki berit naman ngidon ke jing angnut bangin penhe pensan ye ki met bat mensim ba kinang he nang san bat ba hadu bagin la ban yeng halaki jong ki kejat te ke jing ye khun ke ba krau tam jongi menta ka long ban penbit penbiang ye ka yeng bakan long barok lai mala kumba ngiladon ke jing temu ban pen dap ya ka bat khanang menginyo banang penrung syushu ya kini ki hep ki berit ki badon kam ya ke jing rablem ke jongi ban le igita ki ngidon kam ya ke jing kersyan lang jong baro ubabun balang tenga apil na markata sa sisin da mensim juga jing sngurit lakalong ya ki parbangai ki balang ki shnong ki seng balang baper ki riu shimen bapin ya shim bentaleng lang bat ngi naka benta ban kersyan ya kani ke children's home kani ke children's home kam dei joka World Mission Henry kadei jong ki para mensim ki bakordor bang ya kersyan iwei pat kam tam ye kini ki khna ki badon kam ya ke jing rap jongi bad o ya ka ju ka poru ngilayat lalai senam bat ki nong trei jongi ki dei ki ba labiang haka jing puli bat ki ba ngilapen biang kat kum ga jing kwa jong ki bor surkar bat lada kalong ka bala ngis ngoban kerparu ya ki bor surkar bat ki tenat ki ba dei haka ba dei ba kan ka ki tenat surkar ki ba dei bat kini ki project ki jongi ba kin solution ban yarap lem lani ban perkhat lem lada don kanu kalat kalenti khnang ba ngi kum ga World Mission nginang la ban nang yai beteng bat ban penlong ya kani ga children's home
ke children's home, ke bapuk, ke baping, ke bayat baik, ke bayat renti, bat ke banang ni, kini ki heb ki barit, kin mi lasyai, kum ki klur pernai, jong keri, ke jat ben riu, bat ke imlang salang, bat na ke benta, ke buram ke jong plehi. Te ngi apil sa si senpat, na ke benta ke jing tei syu i ke building, lada dan manu-manu, ki parlok ki parajor, ki parasinong ki paratau ki balak banirap lem le si kamera ar kamera ngimbu ya ka kerteng jong ki hau mau plit bansa jingket mau ya kata ka jing irap ke jong ki te kublai sibun na ka benta barok kitu ki belayadon benta banirap hakini ki laisnam ban na ka benta ki spor ki bansawan ngi kmi lenti baki jing irap kinangwan syusyu na ki parlok baro saudong keleng jong keri kasih bat jantia. Poi kecing kemen kecing aingo yo play pa ngajak kom kene kelat mo pam ben last year memang ngim badan ke jing long insurance mo ben last year tam tos nem layok la kajang ke building long ki kena ki layok mo ban lek kai ban la dang ka long ka la he ka jaka mo ban lek kai te aingo yo play kata tang ba hat anda pila pet pat support long ngidang don kecing tunang ngidang pun hai cing tunang ki bangim la ban nyo Mamin last year kita pawan air donation kumto long iyo jingrap nang to tang ba man tau senyampat le long duna kita tang kiwe long tang ar lain ngot ma ki pawan ban air jingrap le ban ta ki te long lingba kan ni ka ba te sing ko ban pentep long skiwe pat mo ki para pat ba ki ba long ki ba kin khamno ka jing yano senyang mo hakaliang ka bayade ba kan ni ko ho mo nama ba Katkum kejing yo I jongga hang nite long kaduna ha la da kipet chapo long kidang duna kenya ki babun ngimla bangin jer kerteng hang nia te ngatharai long lingba kan nipat long kibri kin tep kenya kan dia te lingba ha ki staff member ru ngidang don kam sibun long hang ni ka de long kum ka natiang dai te long kini ki khana ki de am bakin tep ya kaktian khasi mo kumbang ong gi banang bangin kren ya kaktian khasi long tang na ngatharai nang ni long hot ni hikai ki kaktian khasi kaktian english mo tang balong long i kham kwa te lada long ki bun ki staff momba ha ka bayade bat ki accountant ru long gi dan kam hi ka jingyaram te long kum ki we pat ki kenja training long gi dan kam long i hot ni de ki social worker tang balong gi dan pat lala ka jong ka specialization ka jong hi te long kum kini ki vocational training ro gidan kam ban ai long kini ki khana namar kum ba PE menta ka school ka e ro kim yo ban la te long ni hak hikai hidam mangi te long ladang yo na kitu ki pala kambet ki long ki professional te kan long ka jing yarap sibun ya ki ken te ngimla klam da pan pau ya ka jing sungu ni kong ni siape ya kinong elam jong ka bol mission ki bala don ya ka jing mut ki jing perkhan na ka benta kumno ban seng ya kaneka children home hang ni na ka benta ban penyo
ya kini ki kena ki balong ki konsuat ki ba mundan kemiran keba ki bomla syuk na yang sem ban pej ndai ka World Mission ka hele ka bala ban penyo ya ka hok jong ni kena bagi ni long rengkat bat ki wei bat ki kena agi benta barok jong ke jeng jong ki te hakne ka children home ni don kinong tre saungun ni don i superintendent iwe i counselor iwe kini bara anwat kede ki bala biang ka jing puli ki bala pendep ya ka MSW bat ki dan ru ki nong tre anwat pada iwe de house moda iwe pada ide helpa kini barok kidan saumut te kumbakalong ya kini barok saumut la bei pisahi na ka World Mission lingba ka jingiram jong ki babun balang ki riu don mensim ki ba penpau ya kata ka jing sungu yu blei ya ba blei dok kerku ki kam ki jing tre jong ki kumta ki kiru da kata ka mensim ka ba ngungu yu blei ki ai ling ba jong ka World Mission bahkan le ai na ka menta jong ki wei pat ba kin yo mat lang ya ka ju ka jing kerku ka ba u blei la kerku ya kini kinong kersan jong ka World Mission ba ka penla ru ya ka World Mission ya ka ban seng ya kaneka children home hangne hanar tiang te kumta na ko liang ka World Mission ngimla ru klem da penpau ya ka jing sungu ya ki wei pat ki bay dan benta ha ka bay dei bat kaneka building hangne ka bangiyo na ko liang ka World Mission ngimla klem da penpau ru ya i Emily jongka nega nartiang nang ni ibala no snyang hak puar bala basdang batsina ya kaneka building hang ni bat ba ila ju airu ya ki jingbam na kabenta kini ki khun suat hang ni bat hak ju kapuar ngimla ru klem da pen pau ya ka jingdon bentalang jong ki MDC ro ki bale don rengkat Takum tanah kalian ke World Mission ngi kerpat ya pi ki balong ki nong yalam jong ka konferensi balong kum kpa bat kum knyi ke jo kpuar ban pej ban kmi ya kum kini ki jaka klem da nyo ya kanu ka jaj ka kenja jong jong don rei ka bala lumlang si jaka kum ka we ki jieng ngi dakwa ba nakaliang jong kinong mikmat kum MLA MDC ba pin so sunailam ya kaneka children home hang ni ban sna kilat lenti ba pin peniar kerendam ya ki bor sarkar ba kin itu ya kene ka children home hang ne bat kin yarap ru na ka menta ban bei pisalem ha ka bei dei bat ka tulop jong ki nong tre hang ne